Kamau Kurwat District Sport Association harengkat kejenon lang Bah Renikton lingdo ameli kethan bat menteri ketanat PhD negasi kilapen long ya kejen lang hamadan MDSA studio mau Kurwat nak kebenta ban Kitbok kitwiang ki saungut ki khon samla joko district kiblas ajit ban nikmat ya kejela haka 40 NTPC Senior Men and Women National Archery Championship keban long hajar khan nadu ke shetrik hadu ke sputrik ursau kini kisamla kiblas ajit kilong ulari lang lingdo bat u Ernest Saibor lingdo Leonardo lingdo ubanak senong molnur bat Marshall Paryong ubade nak senong nong na South West Castles nakaliang Bah Renikton lingdo aba jingkran ulapun pau ye jing so komen ke khrau lo ke jingki jing ki khon samla hak jila ka sport ulapun pau ru nolor bakini ki saungut ki nongsiat khnam ki danru salaingut ki samla nak kenhun jong ka swimming ki bersajid ban mikmat ya ka jala ka Glenmark Junior and Sub Junior National Championship kaban long habangalur kumta nakaliang Bah Renik lo ay ka jing Kitbok kirwiang ya kini ki samla bakin long ki baslur bat ilek kai ba bat ulapun pau ru ya ka jingang nut ba omdai tang bakin sajid ban mikmat rei ki dei ru nonra ya ka nam ka burom ya ka jala ba ya ka district hi bro kawai nakaliang jong ki swimmers kemudian ke swimming competition ini ki breu ki jongi nakane kadong ka thanjungi ki sajid ha ka makin select menta kanang ya on phone mene yo nong elam yo ka swimming association idang don Shalong namar kidang don biang bit shu ki training hashwai pakin le ha ka to ka competition hang tai po Bangalore ke kalong ka jikmen ko bakrau ba ha ka ni ka term jong ka jinglong MLA jonga banyu i ba ka don ki samla ki ame shakmat ban yakiu ha ka jingela kai ka wei ka lanje la kai hadin ko ipat bergat mi lenti ro ka ba pinang la shu ban nang ya la kai khamha kability ba omdei tang ba pinsa jet ban la sim banta hakane competition ndai ka jing angnut jongi kalong ba pinon ra ya ka jing job pinon ra ya ka jing job bat kan long ka jing sarong yangi ka jing sarong ka state kala ya ka bangin sayo ban urong yi ndak man pai ban ra ka nam ka jing marak tangi don hande mangal ku man e jo ko ko consistency kini ki nongelam jong ka MDSA ha ka bangin don lang hangne pan Kitbok kitruang epi Kitbok kitruang epi bat scam ba pinlet ta ki social ba ka MDSA ka don hadin jopi manga ku MLA gi don hadin jopi ki pajba jo ka dong ka than jong ka South West Castles gi don hadin jopi bat ku juru pajba jo ka mekhleya gi don ber Kitbok kitruang epi namar ta let ta ki social ha ka ne competition ne ka pin select ikbidenti ka ba piron ra ka nam jo ka jing job ya ka bangin sa yo ban le kemen lang da kata ka jing job jong pi ya pi baro songut di players ya i wei i balalek bat ya pi ki badon hande laingut